ngi ha kane ka jaitbynriew jong ngi ngan pyni biang sa shisien mo. Une u dei u synrei. Ka mut une u dei u symbai jong u rangbah mo, une u synrei. Te ka mut lada ai jait sha ka kynthei long kumne. Kumne mo. To dung jingshoh, lane dung ïa u bro bakhor, lane dung ïa u sying, lane dung ïa kano kano ruh ka jingdung te ban pynlwet mo. Te da ai jait sha ka kynthei ka mut hap dung kylla da u thlong na jrong. Te tharai u nangne, une u symbai nangne, une u jingshoh nangne, u sying nangne, u nei nangne, uwei uwei hangne hajrong jong ka thlong. He? La bo. Haba ka jait jong ka kynthei, ka kynthei ka dei ka thlong mo. U shynrang dei u synrei. Ka kynthei ka dei ka thlong mo, ka thlong. Ka thlong ka mut kumto mo, ka thlong ka mut kumto. U shynrang ka mut u synrei u dei kumne. Ki dei ban sngewthuh ïa kane ka jingmut mo. U thlong, ka thlong bad u synrei. Ka thlong bad u synrei. Ka thlong bad u synrei. Phi dei ban sngewthuh ïa kane. Te ka mut kane ka thlong, phi thep jingshoh ha ka thlong mo. Phi thep jingshoh hangne ka thlong sa dung. Da lwet mo. Dung mano, dung. Nane da dung da ka kynthei ruh hano thlong te lwet te da dung. Te ka mut da ai jait sha ka kynthei ka mut u rangbah hap long kumne. Dung ka kynthei u rangbah. Dung ka kynthei u rangbah mo. Hangno kan skhem, hangno kan neh, hangno kan skhem, hangno kan neh. Bad da phi buh ïa kano kano ka jingbuh jingsat ruh kan hap sharud namar ka dung ka kynthei u rangbah. Ka dung ka kynthei u rangbah mo. Haba dung ka kynthei u rangbah, da phi ïakren Khristan ne, da phi ïakren dustur ne, da phi ïakren kur ne, da phi ïakren balang ne, da phi ïakren hima ruh, katba dang dung ka kynthei u rangbah, hap sharud. To ne. Bang te bang bha mo. Da leh kynthei na jrong bang te bang bha. Tang ba ha por ba lieng tuid lut sha u rangbah. Namar balei ka long ruh kumta. Kaei kaba ka dei ban ïoh symbai na u rangbah, hynrei kam shym la sngewthuh haduh mynta. Ka pynroh, ka pynkhyllew, ka pynsarong, bad la pynkhyllew la pynsarong ïa ka ba kan jot. Namar da ïeh u tnga, da ïeh u kpa, ym don nongpeit re ka dustur ne ka balang ne ka kur ne ka jaitbynriew, ym don nongpeit re ka. Shu kynnoh ïa ka, shu beiñ ïa ka. Bad shu beiñ beit ïa ka kynthei, shu beiñ beit ïa ka kynthei jong ka jaitbynriew jong ngi. Ba ka leit tnga da u phareng, ba ka leit tnga da u negro, ba ka leit tnga da u dkhar, ka leit tnga da u Nepali, ka leit tnga da u Bihari, ka leit tnga da u Bengali. Tang ba kam ïaleh ei ei ka jabieng jong ki kam shai re. Tang ba ki ong beit hane ka jait ka dei ba ai sha ka kynthei. Tang ba da ai jait sha ka kynthei te ka shong kynthei nalor. Namar kane ka dei ka syn, kane ka dei ka thlong. Une napoh te u synrei. Te da dung ka thlong ïa u synrei. Te katba dung ngan ong phi hoi lut sharud. Te kane ka thlong ka dei ban pynneh pynsah. Ha ka jingshisha kane ka thlong ka dei ban ïeng mynta. Da ïeng ka thlong mynta te da buh jingshoh hangne. Da phi buh shit, u sohmynken ne u piat ne u bro bakhor ne u jira ne u sying ne u rynsun ne u piat ne katba dung hangne ne em, da dung te kane em. Namar balei kane ka dei ka kynthei. Te ka kynthei te ka mut ka don ïa ka thliew. Ka thliew ka mut ka thliew ba la bynta da U Blei. Ka mut ba ngi u shynrang ngi dei ban wad ïa ka kynthei. Bad na u symbai jong u rangbah la pynarmet ïa ka kynthei. Bad na u symbai jong u rangbah hi la tyrsad ïa uta u symbai jong u rangbah ha ka kpoh jong ka kynthei. Bad la kha arsien pat ïa u khun lyngba uta u symbai jong uta u briew ba shna ïa u khun ha ka kpoh jong ka. Bad sa kha ma ka pat shane sha pyrthei. Te lada phim sngewthuh ïa kata te ka mut mano ba hikai ïa kata ban ong ba la kha arsien da u Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid aïu uta? He? Mynsiem Bakhuid aïu uta? Ka mut lada ai jait sha kynthei te ka mut la long kumne te. Sa buh bro bakhor mo. Kane ka thlong thep bro bakhor sha jrong. Sa phah pynneh u phadar, phah pynneh u pastor, phah pynneh u nongïalam dustur. Thep bro bakhor sha jrong, lada ai jait kynthei, thep bro bakhor sha jrong, nga u rangbah dung sha jrong. Dung sha jrong. Te sa tylliat kito ki jingtah ki jingpeiñ baroh khoit. Ni nu ni sa leit peit hangto jrong don aïu. Nga la dung naduh mynne liah ne ei. Long thik ma dang bieit. Ha? Na kane ka daw, kane ka dei ka nuksa ba nga pyni ïa phi. Da nang ai jait sha ka kynthei em. Ka long beit ka kynthei ka long kumne. Ka shong na jrong. Mo, ka kynthei ka shong na jrong. Te ngi u shynrang pat de ba don ïa u symbai ka mut ngi shong hapoh. Te lada ka kynthei ka la kylla kumto, te ngi u shynrang ngi la shong na jrong kumto. Te ka mut da dung jingshoh ruh ne, da dung chitani ruh ne, da dung piat ruh ne, da dung rynsan ruh ne, da dung ne, dung khaw ruh ne, da dung rohriam ruh ne, da dung ïu ruh ne. Dei ym sngewthuh hangta keiñ. Te pynkyllaiñ aïu pat, pynkyllaiñ aïu pat, pynkyllaiñ dustur, pynkyllaiñ balang, pynkyllaiñ, ani pynkyllaiñ aïu phi. Sngewthuh hangta keiñ, ynda pynshai kumba pynshai u khyllung. Ha? Kane ka dei ka thlong, ka mut ka thew ïa ka kynthei. Une u synrei ka mut u thew ïa u symbai jong u rangbah. Mo, uba ngi ngi don. Lyngba ka um ba mih na ngi u rangbah sa long khun ha ka kpoh jong. Te lyngba ka jingtylliat jong u rangbah ka mut sa long kam baroh kiei kiei. Mo, te na kane ka daw nga ngan ong ïa phi. Kane ka nuksa nga pyni beit da ka nar mo. Ym dei ka nar, dei aluminium mo. Te ka mut ngi ong beit kane ka armanium mo. Te na kata ka daw nga ngan ong ïa phi da ai jait sha ka kynthei. Lada phin long Khristan ruh phi dei lehrain. Lada phi long niam tynrai ruh, lada phi nang bud pat ïa kiwei phin lehrain. Namar ba ka jait ka khong ka thew beit sha u rangbah, kam thew ruh sha ka kynthei. Lada ai jait sha ka kynthei te kynmaw ba hada kit khunrei u ju kynnoh re ba u bakla u shynrang Khasi mo. Namar Khasi ka thew beit ïa uto u blang ba la dep khuid. Namar uto u shynrang uba shu kwah un bam ei, uba shu kwah un pynjot ei ïa ka kynthei, uto u Khasi. Hynrei u shynrang jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep hi, kano kano ka briew ka wan sha ngi da ka jingbha, ngi hap ban sumar ïa ka. Tang ba ngi hap ban kylli ïa ka daw ïa ka. Ka ïeit shisha ne em. Ngi hap ban tynjuh, ngi hap ban test ïa ka. Tang ba lada ka dei ka jong nga, te ka mut lada ki wan arngut laingut hap ri beit. Tang ba ngi dei ban pynsngewthuh ïa ki iwei iwei, kaba ar ne kaba lai ne kaba saw, pynsngewthuh rilang hajuh. Lada phi tough haduh katta ba phi pynksan ïa kane ka dustur, ba phi bun tnga kum u shynrang jong ka jaitbynriew jong ngi, ba phi bun tnga, ba phi bun khun, rilang hajuh liah lada phi tough. Rilang hajuh. Ai number phone, lada phi don 10 ngut ki tnga ruh ne, ai number phone baroh khoit kin ïa contact. Te ka mut da ïap ma phi ne, kham palat ban ka jingleh burom ïa u Solomon ruh. Phi sngewthuh, lada phi arsap, lada phi leh rieh, lada phi thok, te ka mut phi pynjot ïa la ka kur ka jait la jong. Tang kata, nai kren sarong. Nai kren sarong. Mo. Ban shu pynïoh khun khlem la bsa, sa kren sarong ba nga don khun shata, ba nga don khun shata. Ka dei ka khynnah kynjat sla. Bad ka khynnah eit kait, ka khynnah eit kto. Sngewthuh, kam don jingmut ban ïakren. Hynrei lada phi tough haduh katta nga ngan ong ïa phi ne. Te ka mut lada phi don khun 200 ngut ki khun bad 100 ngut ki kmie, lada phi lah beit ban bsa da lade. Tang kata nga ong beit, I agree with you, mister. Ba bun tnga liah. Hynrei lada phim nud ne ngan, lada phim lah ban leh kumta pat em, nga ngan ong ïa phi nai kop sarong khlem phi. Haba tang ïa ki khun la jong ruh phim lah bsa, hynrei phi pan pisa kylla na ka tnga, te ka mut ngan ong ïa phi poh shynrang liah. Sngewthuh, poh shynrang liah. Na kata ka daw phi ki kynthei ruh, lada phi ïohi kane ka video mynta ka miet ba nga ngan pyni ïa phi. Lada phi nang pynksan ba ong ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ba ai jait sha kynthei, te ka mut ka la long beit ba phi ka kynthei ne. Ka thlong ka la long thik kumba ka hap na jrong ha u synrei. Sngewthuh. Sa tylliat shitni, tylliat shitni. Hap buh noh ha ine i thlong i shitni mo. O ha ine i synrei. Sa buh ha ine i synrei, buh shitni sa mut ra. Sa leit kumto. Hadien ba sa leit, mut sa shu tah ne. Sa bam ja, pynlut shi pliang. Sngewthuh. Hynrei lada phi ngeit ïa kata ka rukom pynïaid jong ka aiñ pat, ka kynthei ka dei kaba kongsan bha ka jingim jong ngi ki rangbah. Namar khlem ma ka ngim lah ban im. Ka kynthei ka dei ka nongap. Ka kynthei ka dei ka nongpdiang. Ka kynthei ka dei ka nongri nongsumar. Ka kynthei ka dei ka nonglum nongpynshaiw. Te lada phi thep ïa uwei uwei baroh khoit hangne ha ka thlong kane, lada ka kynthei ka sngewthuh ba ka long kumne ïa lade te. Tang ba ha kane ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew jong ngi, ym sngewthuh lano lano ruh ka kynthei ruh. Ka pynksan ïa kaei kaei ka bym dei na kata ka daw. Ki jot ki khun ki kti, ki jot ka jot ka kur ka jait namar ba kam sngewthuh. Hynrei nyngkong ka dei ka kynthei ba kan sngewthuh. Namar ba lada nga nga dei ka kynthei, te ka mut nga dei ban sngewthuh kaei namar balei? Khlem u nongshna, khlem u nongbsa, khlem u nongsumar, khlem u nongda nongker. Ka dei ban sngewthuh ïa kata, tang ba kam sngewthuh te, teng teng ka shongshit balang khleh bieit, shongshit dustur khleh bieit ne. Bad ha kaba kut ka jot ïa lade. Ba dei na kane ka daw nga ong ïa phi, ka kynthei ka long kumne, kum ka thlong. Da buh kumne te da theh um ruh u lang keiñ. Te ka mut lada ai jait ka kynthei te ka mut theh um da kumne te leh neh hi ka um. Theh um shatei shajrong ka mut neh hi. Te ka mut da buh baroh bakhor hangne ka thlong. Sa dung da u synrei napoh, ka mut u neh baroh bakhor. Te ka mut da dung ïa u shynrai, da dung ïa kano kano jingshoh ne, ïa u khaw ne, ïa ka chutney ne, ïa u phan ne, ïa u piat ne, ïa u rsun ruh. Dung shajrong ka mut u neh hi. Ba dei hangne keiñ ba hap ban pyni nuksa ba phin ïa sngewthuh. Namar balei? Kane ka dei ka thlong. Ngi respect bad ngi burom, nga burom bha ïa ka kynthei mo. Namar balei? La kha ïa nga na ka kynthei. La kha ïa nga na i mei. Te na kata ka daw nga sngewthuh. Khlem i mei ruh ngam mih ma nga. Bad khlem i pa nongshna ruh ngam mih ma nga. Te khlem ka tnga ruh ka mut ngam ïoh jingsngewbha. Khlem ka tnga ruh ngam lah ban im. Te hynrei kumno ban im bad ka, kumno ban shong bad ka, kumno ban im bad i mei, kumno ban im bad i pa. Ngi hap ban pyrkhat, ngi hap ban sngewthuh te ban ngam jylliew te kiei kiei baroh. Tang ba ha ka jaitbynriew jong ngi la kyllain jalebi ba ka dustur jong ngi dei ba ai jait sha ka kynthei te. Na kane ka daw ba balei mynta mynta ba bun ba kynnoh ne, me dei u shipiah, me dei u Nepali. Tang ba tip nga kren Nepali ne nga kren shipiah ngam sngewthuh. Te ka mut kine kiba ngeit Khristan ka mut ki ngeit shipiah, ki ngeit Nepali ne. Balei ki sa peit pat kum ïa nga u bieit bieit baduh. Te ka mut dei kiba ngeit shipiah, dei ba ngeit Nepali, em ki sa peit ïa nga. Kam dei ruh kumta. Ngam tip, ki support ne ym support ngam tip. Te tang ba ki beiñ te sngewthik ba kumba ki la wan na bneng, sngewthik ba ki la poi ha bneng, sngewthik kum ki angel jong U Blei. Na kane ka daw nga ong ïa phi, kata ka jingngeit phi ngeit ïano ïano ruh, phi shong ha bneng ne phi shong khyndew ruh nga ngam tip. Tang ba da ai jait sha ka kynthei te kynmaw ba ka thlong em ka long kumne. Une u synrei em u shynrang u long kumne. Mo, hap pynhap da kane ka thlong na jrong. Oh, lait ïa, lait. Namar balei? Pynhap biang sa shisien. Pynhap biang ïa kane ka thlong na jrong. Une u synrei mo, pynhap kato mo, dei ne ym dei? Peit. La dei ne pat dei? Peit to. Oh, dei lia. To pynhap biang na jrong man, da pynjrong kham to te ka mut. Dei ne ym dei ne? Oh, dei salit. To pynhap biang sa shisien. Oh, dei. Te ka mut, da dei ma kane, ka jingshoh ka la hap lut. Bro Bukhor la hap lut, Rynsun la hap lut. Piat la hap lut, te da dung phan ruh, u phan Rynsun ruh la hap lut, te da dung ïa kano kano baroh khoit la hap lut. Te na kata ka daw ka imlang sahlang jong ngi ka jot ka pra namar balei, dei ba ai jait sha ka tnga, lane dei ba ai jait sha ka kynthei. Te na kata ka daw u shynrang, u sngew khor, u sngew sarong, u sngew baheh, u sngew meng, namar ba u lait kit ïa ki jingjynjar. Da dei ba kit ki jingjynjar kumba kit u Bah Deng Dohtdong, kata te la u la sngewthuh para rangbah katba kren. Hynrei ba kit ka kynthei na kata ka daw u sarong, u khlem, u beiñ para rangbah. Nga ngan ong ïa phi, da dei phi la kit kumba kit Bah Deng Dohtdong dei. Mar sha kren ka dei phi ne ong Bah Deng Dohtdong. Phi kynthei ruh ni to sian noh, to stad noh. Te lada phi stad em, phi kynthei lada phi stad, phi kwah ban shong ha khlieh jong u rangbah, phi dei ka thlong, mo, ka thlong. U rangbah u synrei. Phi lada phi long madan bad pliñ, mano ba dung ïa phi, dei u rangbah ba dung ïa phi. Lada phi shong hajrong, te ka jaka shong jong phi kynthei ruh ka kynrong. Namar u shu ai tak symbai, te ka mut phi hap kit ma phi ki kynthei. Lada phi shong shapoh, u shynrang u shong na jrong, ka jingkit ruh ka dei ha u. Balei me dung? Balei me dung nyngkong? Me dung ma me em Sarwen ma nga. Te tang kata te i rangbah i nym lait shuh re na kano kano ka jingleh thok leh shukor ruh. Hynrei ma phi ki kynthei ka jaitbynriew jong ngi phim sngewthuh ïa ka jinglong thlong bad phim sngewthuh ïa ka jinglong synrei. Na kata ka daw kane ka dei kata ba nga shu pyni ïa phi ka numuna. Ka numuna lane ka nuksa.